chỉ xin cái nghĩ ile mani kam ni hanrai em someone ki wada siao tho ya ka bor ka jingmihpat ka em haki yin ki wo klam oh hallelujah yin ki wo klam nei đâu ka jingyap ka jingim ka shong ka bor ka jong thule kani to ro iko di tang wala shong ka bor thule lem tipi ka bor ka jingmihpat tertak kalau tertak bila member ka jingyap ka jingim kilong ha ka bor jong thule nei đâu le pimpat tip ya ka bor ka jingmihpat bila kren ya ka jingim se ai kan wan ka jingim hanrai haba pitip ka bor le pipdiang ngamul balong le pipdiang na do ko donut ya ka ai ka ba babel ka la kren ka bor jong u hangi ka bor jong ka jingmihpat ukris hangi bar pipdiang ya ka pilong confident le da ni ka bor em ko hanga lalu Jisu ong yo Lazarus mi ni ko yang ngala you ong yo hallelujah le da ka be ong ong ko de yap upli kwan ha ka jinglong man sem record dit upli kwan hanrai pi ki tip ye ka bor jong ka jingmihpat mle kong hallelujah emi ka ni ka tin ki yong blai hallelujah nega tau nganga siong tho i ka bor jong jingmihpat nega tau de ko do not one no wo klam wo islok ba on islok ka udang islok yo man sem hallelujah kalami o kalami ka jing penduk man sem check kamin mongam de hanrai e man sem yo please mlalai Jisu maaf ya me. Cak ya ojong kedek pena. Nasa prek you. Dung kini kicia ada dungi ke klik you. Jo kesnap suki baju. Sempat you suki baju bentai yo me tene. Hadu kata kejing miyak yang plai. Ilem bini miyak yo. Kalam dah kejing im. Suki yo biun kayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nego tau ngakwa ki perlok jong boro ki biosnyo ki keting jong blai malaga por pin pediang ya kan ka jikai kam tom lele ki ka points baka bor jong u hangi banang ningin mi om kum ki bom sempang harai kum ki ba sempang ni lesi baka bor jong ka jingmihpat hangi luan dekete. Hallelujah. Nadrau kibahi yang sem jonga ngan keren banya. Lalu jakal jangan pe di kemat genjadok tangwa. Ngasih to klam la klam bai do por wo im. Kwa ipi ki wo kwa ha ya lap chikamat. Yo ikani ke point. Chalur hamte. Lalu te to lemper. Tangwa sing to PM ko bor han chicken tin ar kan tin pelai. Lalu dua lalu wani wale pi ne bantai to. Ham chuti.